Khnang ba ki pateng ki ban dang wan bad kiwei de ki jaitbynriew na kiwei ki bynta jong kane ka pyrthei kin nang tip ïa ka deiti tynrai u Khasi bad ïa ka jingstad ka jong u longshuwa u manshuwa, uwei u rangbah Khasi u la pynlut kumba 10 snem kynthih ban wad bad lum thup ïa ki jingtip ha kaba ïadei bad uwei u jait dieng uba long bha ha ki khlaw kiba don ha kylleng jong kane ka jylla. Bad une u jait dieng u pynmyntoi ruh shibun ïa ki nongshong shnong ha ki thaiñ nongkyndong ha kiba bun ki liang. Ban pynphriang ïa ka khubor halor ka jingriewspah jong ka ri Khasi ha ka jingdon ïa une u jait dieng bad ïa ka jingstad jong ki longshuwa manshuwa ki jong ngi ban pyndonkam ïa une u jait dieng, mynta ka kynti une u rangbah u la thoh bad pynmih syndon ruh da ka kot kaba 319 sla bad pyllait paidbah ruh ha kane ka taïew. 10 snem kynthih u Bah Ian Lyngdoh u la pynlut bun ka por jong u ha ka thaiñ Riwar jong ka ri Khasi bad Jaiñtia ban ïit bniah halor ka jingriewspah kine ki thaiñ ha ka jingdon u dieng jri bad ka jingmyntoi ki nongshong shnong na une u jait dieng, na ka jingstad bad ka jingshemphang u longshuwa manshuwa ban pyndonkam ïa kine ki dieng ha kiba bun ki liang, khamtam haba ki ïaid lynti ban leit sha ki jaka rep jong ki, ha kaba kin hap ban jam sha shiliang lyngba ki wah bad ban kiew ki riat ki ram khlem da pynjot ïa ka mariang. Hynrei lada phi peit kham bniah, phi khmih kham bniah ïa kine ki jaka, kine ki shnong kiba don kine ki jingkieng, phin lap ba don ruh kiwei kiwei ki jait jingtei kiba da une u dieng jri hi ki ïatei. Te kawei ka long ba ki shna kita ki jingkieng jri, kawei pat ki shna ki platform ne ki rynsan de kine ki jingkieng jri. Lem bad ki rynsan ki don sa kita ki jingkieng ne ki ladders kiba har rukom. Bad ki don ruh kita ki retaining walls. Te ym dei tang ki jingkieng jri ba ki shna kine ki briew ha kito ki shnong. Hynrei ki bun jait kita ki steps ne ki jaka ïaid kiba ha ki khoro khoram, kiba ym long ban ïaid, kiba ym long ban kiew, kiba ym long ban leit shapoh ki bri lyngkha. Te kawei kaba ngi ïoh jingtip na kine ki jingkieng jri ka long ba kine ki jingkieng jri, khlem kine ki jingkieng jri ka ïoh ka kot, ka roi ka par, ka rep ka riang jong kine ki briew ha kito ki shnong kan ktah shibun, namar ba ha ki por ba wan u slap bah, wan ka slap, ki monsoons, ngi ïohi ba bun kine ki jaka ki um, ki wah, ki shlei bad ki pyn, kumta ki buh ïa ki briew ha ka jingeh ba kin leit na ïing sha ki bri. Te lyngba kine ki jingkieng jri, lyngba kine ki ladders, lyngba kine kita ki jaka ïaid ba ki la shna khnang, te kita ki jingkieng jri ki lah ban leit sha ki bri, sha ki lyngkha, ba kin thung, ba kin tep, bad ba kin die ïa kita ki mar rep jong ki sha ki ïew. Te ka long kaei kaei kaba hap ban pyni pyrthei ïa kine ki jingtei, namar kine ki dei ka shi bynta jong ka dei riti, jong ka culture, jong kata ka spah ba ngi kum ki jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep ngi don. Hynrei bun ba ngi, bun na ngi ngim tip ba kane ka dei ka spah jong ka jaitbynriew, ka spah jong ka culture jong ngi. Kiba kham bun ki jingtei kiba la pyndonkam da ki thied bad ki tnat jong u dieng jri ki dei ki jingkieng. Ha kaba don na pdeng ki katto katne kiba kham janai bad kham wandur, ki paw shai ïa ka jingstad bad ka jingshemphang jong u mynbarim kumno ban thaiñ ïa kine ki thied ban pynlong jingkieng ban jam na shiliang sha shiliang jong ka wah, khlem da pynjulor ruh ïa kine ki dieng. Ki shnong kiba u Bah Ian Lyngdoh u la leit pynlut por ban lum thup ïa ka jingnang jingtip halor kine ki jingtei lyngba u dieng jri ki la don bun tylli, kum ha Pynter, Nohwet, Mawshun, Shiliang Jashar, Mawkhyrnot, Rangthylliang, Nongblai, Tiah Mynriang, Nongriat, Umñiuh Tmar, Kudeng, Padu, Nongtyngur, Laitïam, Nongsteng, Khatar Shnong, Sohkha, Nongtalang bad kiwei kiwei. jingkieng jri hi ban pynleit palat ka shnong kum ka War Mawsynram, ym don jingkieng jri. Phin lap tang haduh Thied Dieng ka jingkieng jri sha ka Sepngi. Te ka don sa kawei ka jingkieng, kata ka jingkieng kaba kham palat shuh shuh napoh Mawsynram. Ïa kata ka jingkieng ka don hapoh Nongnah. Kata ka jingkieng shu lap da ba shu tip kumno ba ka don hapoh Nongnah. Kata ka dei the westernmost jingkieng hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. The easternmost pat ki dei hapoh kine ki jaka War Jaiñtia. Ha War Jaiñtia ki kynrei ki bun bha kine ki jingkieng jri bad kiba itynnad bha. Ha 12 shnong ruh, 12 shnong ki bun bha kine ki jingkieng jri. Te ki dei kine ki jaka ki 12 shnong, ki jaka kum ka Pyrnai. Mo, ka Pyrnai, ka shnong Pyrnai ka don 24 tylli ki jingkieng. Ka Nongblai ka don 16 tylli ki jingkieng. Ka shnong Mynriang, Tiah Mynriang ka don ki mawjingkieng. Kim dei ki jingkieng tangba ki ot na kine ki, na une u thied jong ki dieng, ki ot ban shna ïa kata ki steps ban hiar shatei shariat. Hapoh Shiliang Jashar ka don ka jingkieng kaba ka long hapoh cliff, ba ki pynïeng beit ha ka cliff ban hiar ban kiew, ka long ka jingkieng vertical. Hooid. Te kum kita kiei kiei baroh ba phim lah ban mutdur, phin ïohi lada phi ïaid shuh. Tangba phi dei ban long ba khlaiñ ban ïaid ban poi sha ki jaka. Ban leit sha kine ki shnong ha ka thaiñ Ri War kam shym long kaba suk ïa u Bah Ian Lyngdoh. Hynrei namar ka jingkyrshan ruh da kiba bun ki nongsynshar shnong ban lam lynti, une u rangbah u la lah ban pyndep ïa kane ka thong kaba u don. Bad nalor ka jinglum jingtip halor ka jingdon kine ki jingtei da u dieng jri, u la lap ruh ïa ka riti dustur jong kine ki shnong, ha kaba ki don ruh ki shnong kiba kheiñ kyntang ïa u dieng jri, bad don ruh ki shnong kiba ka jingkyrmen ka don ban kyntiew ïa ki kum ki jaka jngohkai pyrthei. Te ha ka jingïaid lynti jong nga, nga lap ïa kine ki jingkieng, tangba ha kajuh ka por nga lap ruh ïa ka dei riti jong kine ki shnong, ïa ka culture jong kine ki shnong, kumno ki briew ki im, kumno ki ïaid pateng la pateng, kumno ki, da ki spah snem mynshuwa ki kpa tymmen jong ngi ki tei ïa kine ki jingkieng, ki tei ïa kine ki jingtei. Te kawei ka long ka jingstad kaba khraw namar ym don jingthoh hangno hangno kumno ban tei ïa kine. Kine ki jingtei kim don jingthoh. Te ka shu wan hi kata ka sap. Te nga sngew ba kane ka sap kaba wan lyngba kata ka oral tradition, khlem jingthoh, ka wan ha ki pateng ba bud, ka wan ha ka DNA, ka la rung hapoh ka DNA jong u nongshong shnong kumno ban shna ïa kine ki jingkieng. Te ka long kaei kaei kaba kyrpang bad ka long kaei kaei kaba phylla ba phin lap ba kine ki briew ki don kata ka sap ban sumar ïa ka mariang. Namar kane u dieng jri um dei tang ba ki shna dieng jri, ki shna jingkieng jri. Ki ngeit ba une u dieng jri u dei uta u nongsumar ïa ka khlaw, ïa ka btap, ïa ka shnong ka thaw. Hadien 10 snem ka jingïaid lynti bad ka jingkynshew ïa ki jingtip kiba janai halor ka jingdon kine ki jingtei na u dieng jri bad ka rta jong ki, ha kaba kiba bun ki dei kiba la palat 100 snem haduh 300 snem, u Bah Ian u la lah ban pyndep ha kaba thoh bad phah shon ïa kane ka kot kaba 319 sla, kaba u la ai kyrteng Ficus Khasiana, Finding the Living Root Bridges. Oh, I found his writing skills marvelous because he is a master of arts in sociology, and he's used his sociological skills also in the presentation of the book. So it's not only exclusively on the living root bridges, he talks about society and culture, which he entwines and he interlinks with his story on the living root bridges. This is a marvelous text which has come out and been released today, Ficus Khasiana. Ficus is the living root bridges that are abundant in the southern face of the Khasi and the Jaintia Hills. And Ian has traveled extensively to these slopes and the ravines, and he's made a listing of all these wonderful bridges that have stood the test of time. And what we needed is documentation of the books, and Ian has been able to do the documentation. I'm sure the book will do well for Meghalaya. I'm sure it will be read around the world, and I'm sure that the story of the Meghalaya living root bridges will be carried far. Kane ka kot kaba ithuh i Bah Ian, nga tharai ka dei kawei na ki jingtrei ba nyngkong eh ba u local, u indigenous, u trai ri trai muluk u thoh shaphang kine ki living root bridges lane kine ki jingkieng jri. Mo. Bad kaei kaba long kaba kongsan eh ïa kane ka kot ka long ba u la lah ban shna lane u la lah ban pyni dur, ym dei tang ïa kine ki living root bridges lane kine ki jingkieng jri, hynrei u la lah ruh ban shna ïa ka context. Te mut u kren shaphang kine ki jingkieng jri, dei da kaba, you know, da kaba buh ïa ki ha ka background jong ka culture jong ngi u Khasi. Phi, namar kine ki jingkieng jri ki dei kiei kiei kiba la don hapdeng ka jaitbynriew jong ngi, hapdeng u Khasi la naduh ka myndai kulong. Bad ki don ki references, ki don ki jingïathuh, ki jingbatai shaphang kine ki jingkieng jri wat ha ki khana tang jong ngi baroh. Mo, ki don ki bynta jong ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ki briew kiba sah ha kine ki jaka ki khot ïa kine ki tang nup tang jri. Bad ruh ka don ka connection lane ka don ka jingïadei bad kine ki jingkieng jri wat ha ka khana tang jong u Sohpetbneng ruh. Ka khana tang jong u Sohpetbneng ka kdew lane ka ïathuh ha kano ka dur ngi ki Khasi ngi maintain lane ngi don kata ka connection, ngi don kata ka jingïadei bad kita ki khyndai, bad kine ki hynñiew, bad ma ngi kita ki hynñiew. Bad kane ka connection ka dei lyngba kine ki jingkieng. Te kane ka pyni ïa ka jinglong central lane ka jingshong pdeng jong kine ki jingkieng jri ha ka culture jong ngi. Ka pyni ruh ïa kata ka sense, ïa ka jingtip bad ïa ka jingstad kumno ba ngi pynsah, ngi pynneh ïa ka mariang. Namar ba haba phi donkam ïa kine ki dieng ba phin shna jingkieng ïa ki, na kata ka daw phi hap pynsah pynneh ïa ki. Dei, bad sha ki jaka Ri War kiba nga la leit jngoh, khamtam lei lei sha Nongblai, shatu hooid ki kheiñ ba ki dei ki jingkieng, tangba primarily shuwa ba kin long ki jingkieng ki dei ki dieng nyngkong eh. Kata kaba ngi donkam ban sngewthuh. Te ynda ki pa tymmen jong ngi ki la lah ban pyndonkam ïa ki kum ki jingkieng, nangta ka sa wan ka ktien jingkieng. Hynrei shuwa ïa kata ki dei hi primarily ki dieng. Mo, te kata ruh ka pyni ïa kata ka jingstad. Mo, ka jingstad ha ka pynneh pynsah ïa ka mariang, kata ka environmental concern kaba ngi don. Hadien ba la dep pynbit pynbiang bad shon ïa kane ka kot, la pyllait paidbah ka jingïalang kaba la long ha ka 21 tarik mynta u Ïaïong 2022, ha kaba la ïadon ryngkat u MP ka Rajya Sabha na kane ka jylla u Dr. W R Kharlukhi, uba la long kongsan, ryngkat bad u Bah Frederick Roy Kharkongor IAS kum u symbud kongsan. Shem kumno ïa kane ka, namar ba i Bah Ian i la hiar ïa ki lum ki wah ki kumta ter ter ka kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, khamtam ka thaiñ Ri War. Phi shem ba lehse donkam ne em ba ïa kine ki jingtep ban pynrung ruh hapoh ki skul ki jaka pule, namar ba lehse ki ban tep kin dei tang kito kiba pule kot. Hynrei lehse ki khynnah pat kiba dang san dang heh, kiba dang wan pateng, ki dei ne em ban tep. Kane kaba phi ong phi kaba dei eh. Nga tharai la ngam bakla Mulung Soso Tham, la bakla Mulung Soso Tham ong ngi wad jingstad kylleng pyrthei. Ïa kaei kaba don ha ka ri jong ngi ngim tip. Bad kaei kaba don ha ka ri jong ngi ka long ba kumba ong mynne ba ngi dang kren, ka pyrthei mynta ka dang kren ïa kane ka, ïa kane ka empowerment of women. Ngi ka system jong ngi ka la empower ki women. Nangta lada phi kren ïa kane ka protection jong ka, protection of environment kane katai. Kato ki briew jong ngi naduh mynshuwa ki la don kato. Nai da kren ïa ka governance. Kumba ong mynne nga ong ba ha ka research jong nga nga lap ba ka democracy is not only a Greek concept, ka dei ka concept jong ngi. Te ki briew jong ngi ki dei ban tip ïa kata ka jingstad jong ki riew hyndai jong ngi, ba kin sngewthuh kein ba Paliang ym dei tang ka jingstad ha pyrthei, hynrei ngi don la ka jong ka jingstad kaba ngi dei ban sngewsarong. Te ka jingïaid lynti jong nga ka long tang ha ka thaiñ Ri War Mihngi bad ka Ri War Sepngi bad ka War Jaintia. Namar ba ha kine ki jaka dei ba phi ïoh ïa kine ki dieng jri bad kine ki ficus bridges ne kita ki jingkieng bad kita ki jingtei kiba la shna da kita ki jingkieng jri. Te ka jingïaid ka long kaba shitom namar ba phi ruh phi la poi hi ha ki shnong kum ka Nongblai ba phi ïaid kaba hap ïaid ym duna ïa ki 4000, 5000 ki maw jingkieng. Ki riat ki ram, phi ïaid na ki wah, phi wad ba kine ki jingkieng naduh ka por phareng.